ka khamla ka tin ka bathiang banya ka kam ka baktang dainam daine ka khamla ka tin ka bathiang banya ka kam ka baktang mentang idang ya tang kumni ban su ai swa saka jat riu tang da ka tin ka bathiang nadu arfu frang in sasdang man ai di kam ki babang ngin ratang khong ya ka bamsap ka bamklap kabala jelai hak jela Meghalaya kajengi Haupra Sashisin Haupra Nagong Syam ngawan bang sungu yaw trai kan rat nang bonung thau jong abat jong fi uba don kalem bat ngi ha kin gisi kita yo gibna eksem balai Direkliang jonga kumbala mat phang i chairman ibri betri rengkat lang haga jingpek jingkmi ya ka snong ka thau te ngade u babat ya ka pos haga snong ka master ba snong bat kam jo haga yo sing kungwe ne khot jonga yo haga yo direkliang jonga nga so mashimi ka nigalat ya ka ban peng sobha ya I president rangwa jongi ba Aden Milar Basai Moit, Dr. Karanjam, ba Marbur, ba Cross Golong Traditional jong ka party, ba ya ki MDC ba ki bisai kot MDC na nongkram, ba ya baro ki batray ha ka party, na pre sobhai pi shakani ka shnong ka thau jungi bat ka jiwan jo pi ha ka ni ka yo, bat karpang ya ki Phi pai ba ibawan ban sakhi ya ke digasi hakaba ka party kawan man pansai ya ki matri kam janga ba ke e ka bang le nam tang ri ba jan riu ti neglen junga tangi ni kuntin ki bang ko ngap sabhalang bawro efi sha ke ka meeting ka bang yo jung pansai na ka party krishbon Kumcha philio snyo ya ga jing pudiang burom jongi Astan romba snow jengi ma Francis la beginta swa begin poi seba jam seperang MDC jangga wa central tangni gawe nga apel cibi ipai ba la galong no no jing kran jang party ka bakham pimmon ro piwat hala de kitinsti wat hala de kitin ki boman henry snap ya ga open shai lene chongchit la ga jonggamon henry ban kran de kitin klemakor ya ginong kran leni hayo hat nginom siap kum kisnong thau kita gade ki jingkerpat ya ginom siap lene ya fi ki biadon lang baro jene ge yo tang leni kitin ngem khon na sikmat ya MDC jangga war central ban yunwan sikmat ban ai ki jingkren hangni ko por ka burom bat ka jingu kalong yo blay nong bu nong thau bala prihi ya kane kalan kane ka step sa simpan bangin yo ban ya kanu bat phi ki para nong song snong apo jong ka snong wa ajer bat kumju ki snong ki ba mamarjan ki bayawan lang ba jong na kasi ngai ku blay sipone nak bantai chairman ba panyai ya kane ka jingelang ki waipat ki nong yalam jong ka snong hangne kadar bar snong Asyo bagadai ban ai gajing kumle ga bakarpang na kabanta jong ka dorbar snong hangne ka ba nakapor sa kapor kajupan pau ya gadak jong gajing asok tilang ha gajing alenti jengi kum ka party gai kumle sibone ang jinor ka jong I presiden rang ba jengi iba arden I vice president jengi Dr. Kara ang ta iba cross bari treasurer ki perlok MDC Kiwai pat ki pranong kitkam ki badan hopo jongga district welcome jo haga state hi bat ya phi baro ki perlok ki prajor ki bai ki jangi ki bawan najan bat najingai nasio ban ong bagane kamde ka jing penyai kamde ka plan ka jangi kum ki prio anre ka plan jong tahi ubala thau ya ka gm ka jangi bangi ka nopan hagane ka stem ban ga jus ko tanat ban ong ikini iktin Bala dangi dang yok diang sa kawaipat ka stem
ada ranginang la ban pelit piang yang jong ki khmat ki jengi hadin bangi adap khabrit nyau pra kanta kam dei na kana koi pat kadau hnrei ka dei ublei udang ahi sahisin ya kasin ka baar dan aktin pereng ka second chance bagin ya di piang dan pat bangin pen baik thamai piang ya la jong ka jingiem ki jengi ngin kan mau ya kata ba man koi pa koi ka step ka bangi yo priang ka jim jengi kadai ka jing pen kan mau ru jong na bo nang thau ngi yo ya kasin ka baar bangin pen baik thamai ya la jong ka jingiem ngaya kana ka por haswa bangin yo ya ga jingkren ka ba khamshai ka ba khambria nai president rang ba jengi syai nga tang bangan sialam jing muda pi khendiat khensoi halor ka dau ba pelong yangi kum kaseng voice of the people party bangin mi shakhmat kumne bangin lei na kawai ka shnong bandon ha kawai pa kawai ka ransan naga bentang ban yo ban pensyo ban pensngam ipi lese na prenjong pi kidon ki bas ngutu ya ka dau ka pa pelong ngi bangin le kumne padon na prenjong pi ru ki barang don ha preng ka jing artatian ka jing bompat syai ba masnutu balai ba kaseng voice of the people party kalai na kawai ka jaka sya kawai ka jaka dan nga ban ong pilaru ban perkhat balai ba kana kaseng hadin ba pi kumkinang shnong ki pai ba pilada ban penjob uwe UMP pilai uwe UMP sya lok sabha ya kana ka party hadin ba pilab ai sangut ki MLA sya assembly ya kana ka party ba hadin ba pilab ai arpusan mut ki MDC sya ke ACDC bat kumju sya po JACDC ya kana ka party hanrai balai kana ka party kadang mi hi syabar kadang suron kam balai nagawai ka caka sya kawai ka caka hilaban perkar hatu kita ki platform dan kita ki ying thau aing ki ba pipila ai kalat nak banta jong na party hatu kampat biang se nak banta jengki dan ong ye pi kadau baro ka dei nama gine ki lightly ki ai kabanongkong kalong the voice of the people party nado balaseng yaka nado usnem balaseng yaka kalapan pau ya kawai ka kajing temu ka pasyai bha ya kawai ka nongrim ka pasyai bha bat kata kalong kajing kular ya upai ba rengkat bat kajing ko jungun namar balengi wan syapi bagi lengi le na kawai ka jaka syakawai ka caka kadau kalong namar bangi ladap kular ka parti ka ladap kular bat kala kujing mudru na ka benta ban syakri ya upai ba pada kata kajing kular ji ban syakri hok ya upai ba Gidan ya kawai kar kontre kam si bakata kalong ni kwa ban hikai ban pensmotu ban pensyai ya ki pai ba nong song snong halor kimat kijura hoi kita ki yeng thau ai ki ba pipila ai ngi ki biang hanrai ngi sngau ban ong baka por keempat poin yang ini bangin bat yo lakam sensyar dan kan bau pai ba umpat ibit ban penkop hangi kata kapor kong ke parti bangin sensyar ngindang yai mi syakmat ban yai pensyai ban yai pasmotu nambar ngi yai baka jai penriu jengi kadang dangkam sipun kijing kai kijing pasmotu ngasau kemen ban ya tu ya pi banado baka parti jengi kalami syakmat kalami partai ban bakala yai akan kar kontrekam ban hikai yo pai ba ki pai ba kilas dang ban syai ban sengotu bat kawai na kita kinuksa ki bau pai ba ula syai ula sengotu ba kadai halor kumno bat dagano karukom bat kumno pin pensyong nang rim haba pide ban jit ya kinong mikmat nang ta susu kom kari bat ka jai penriu jingi ngila ban sengotu ngidon na preng ka khep hakana ka pateng ka banging miem ka badawa yangi na ka benta banging penthmai ya lagi jong kijing mut kijing perkhat kajing im kajing long jingi kidan kiriu rang ba kibayai kiba benyau baka jai penriu jingi kala stang ban hiar hakilang baro khamtam ka hiar ka long brio ka man brio ka akor ka borom ka tip brio ka tip blame sikan tin ngalaban ong ka thamme ka balam ka bangi kom ka jai penriu iwan sing na ka pathai banya kamaya ka hok ban im tip brio man im tip blame ban im tip kor tip kham imat kini kijing long kilas dang ban senjor haka jai ban rio wajingi namar kata kadau ni kom ka parti ni sodang kam ban hikai bat yai hikai ya upai ba bagi ne kijing long kim dai ban kin ria nanga napi kom ginang song snong lada ka jai ban rio jingi kadai ban yem ban sa
haslam jong kene ka partai habang kren syapang kata karu kontrekam jong ka parti ban le hikai ban le ban penskotu pila ban ong ba ngibiang kibiang ngisngotu syaya ki ai bolo henrengan ong ya pi kampat biang irang don sipon kijing duna kibang idon kam ya kinong yalam kum ibar den bat ki waipat kiba lan na de kiba sngotu ya kanang riem ka hok pat kajing sisya ban hikai yangi namar balai bunsin laju hikai arsap yang nga pada pi bunsin laju sim kapu yang nga pada pi banan ong ya pi balarang don kibadang kedokti persya ya uno rena ya kino kibas neng kibak krau yaki katahi kapeni padang don kam ya ka voice of the party banang ya penikai pensengotu yaki paipa lada ka parti ka ne ka kren ya ka nong rim ka hok pat kajing sisya kamtam ka jing dai pat ka sensya ka khadar hanre dang don da beng ba kan tho ya ka ne ka jing persyang jong ka parti ban kren ya ke ka badai katahi ka penirpa kajai penrio jengi kadang don kam kidang don sibun ki badang don kam ban pen khoi ya ka jabing ka jengki bagi kin sngotu ya kan ti yai ha ka jing im ka jengki unga skoten na ba wei na kita kiri urang ba uyau ba ka wei ka parti ka lapan mi syakmat ban ya ereng lesya ka election ka bansawan mauru ya manjur lang baka jai penrio jengi kala hiar ha ka long brio ka man brio bat ka akor ka buram Henry ngau tamula bau tau kandidat udang keren syapang kata kajing sisya kajing hiar ka akor kalong beri memberi kajing hiar jong kajai penrio jengi Henry ujua we pad uri urang ba ubang ila keng yang kumunong alam upen i ya kajing hiar ka buram ka ijat kalong rengiang kajing u ngatrai pio i ya kata hagi social media uwe urang ba nagaju ka parti Ukraine ya kajing sisya uwe par open i ya kanuksa bala hiar sisya ka akor ng briuman brio namar balay une uri urang ba ubang ila kenge o kumwe ne kinong yalam hapo ka jala jingi ar panay mensua Ukraine seolem kumba unjau mat namar kajing do jingi yo MP balalay no Henry uju brio bakran seolem ubakren seolam da ki omat hagi irmat ki jong uju ubriu manta ukenti ukeno ukentho wadya kajing traisitom kajing durut kajing minot jong MP barem jingi ban kren ban yasai ya ki jing jong ki paiba perkhat se phi ya ubriu uba nila ai borom ba ya usyata MP barem jingi Henry dang don pat hagar ni yang jagiri orang ba ki badang kren badang kentho ya kacing trekam jungu bat kanengi ka kadau syai awat kita ki bangila keng kemungkinan alam halai kila hiar ha kata kacing soto ya ka akor ka buram kum kiri orang ba kane kadai ka benta ka bangingi seluran kam bangidai ban pensoto namarin kwa bakane ka pateng ka bansawan kim kajabing kajimur kajing perkhat jong kinong sang senang hapo kane kajala jingi kan bam kroin kapenta ka ba arpat balay baka WPP kami syakmat hangi kum kaseng voice of the people party la sengi kata kanong rim bar kata kalong ki MLA ki MP ki MDC bar kum ka party ni dai tang ki syakri bar habangi dai tang kum ki syakri kadai yangi kum kinong mikmat na ka party bat kum ju ka party bora ka we ban lek sya ki kenrat jongka ki balong ma phi ki pai ba bangin nya thu ya ka ka bajia ka balong ka baman ha kata ka langkha ka ba phila pha ini bangi ngin tre na ka banta jong phi ka jingmi syakmat kalong namar bangi ngi thu bangi long tangkum ki syakri ban ma phi de ki kenran bat ka de ka kamram jingi kum ki syakri bangin pensngau pi yang kimat ya kijura kakia kasyon kababan kia hakata ka jinganti hakata ka jing syakri kabapi pila penkit ini dai na kata kadau ni mi syakmat dan kababakla bangin le ya kata ko kipai ba dan kiba kento dan kiba keno ni hala surok ni pelot por
ta hakimadan hakimadia hendai ko molong do ka bastang baya mentahi kadba kata kapor kadba upai ba umpat ibit umpat ai totip kisurok kilenti kisengking kimadan kimadia kilong maki kinong putim nanti hakata kacingale jangka parti kacingi ban penting kena ya kacing lai loi kajong upai ba nginom mantai nginyai lai na kawai kajaka sya kawai pan nginom syong thai tata kimau kilum kithor kin sawapat da kajing risa kemen jong upai ba nang syong snong ubaliyo matpat ya kajing pelai loi asngau kemen man yang ikan ne upai ba uba peni ya kajing slur kajau bagi dang don sipon ki waipan haki snong haki thau jengki kibada kwa ban mi syakmat henre ya mantang kidang syate kidang syakum ngintre na kabanta jengpi ban penting kenapa kum kine ki pai ba kidai ban yo ya kajing pelai loi kabanta kabalai ba khado haswa bangan syong kadau kabala pelong ya voice of the people party banki ban kesar ban yaki ban lain nak awai kajaka syak awai kajaka ban nyim salia ada kalong hang nang menoro yin yang ban nyai pen pau syok pai ba kadai namar kathong keban nidon kane kadai tang ka voice of people party ko magalong kam dai tang ka political party hanrei kala dai ka jing yaki jong ka sur jong upai ba namar nidon ya kathong ban tinanti ki lado ka bastang ngilong baka thong ka ba khmane jong ka voice of people party ko kalong ngin rajang khong ya ka bamsap ka bamklap ka bala jelai ha ka jella Meghalaya ka jungi ngilabo ya ka thong bangi dei ban rajang khong ya ka bamsap ka bamtap bat ngin sedang no nado manta ban le ya kata ban nama kata kadau kaseng ka ban kami syakmat ban peni ya kidau ban peni ya kimat kicura kibangi ngisyam bakine ladang yim kendir penrio ladang yim penki ladang yim dawa ladang yim kedau yaki kinyalam syaka jing bangsa pisham dalade pilalap dalade hagijia nanti hagijia syam jong pi ko boncai kidon sibun kiai kibala penduk mensim ya pi kum ki pai ba nong song snong kadau barok kade namar ke bamsap ke bamklop barhabangi keren sapang ke bamsam yongi perkhatang kita na bentang kita ki nriu paungut yongi perkhatang nam ta ki lai paungut hapo ke HDC lai paungut hapo JHDCM habangi keren sapang ke jing bamsap kelas tang ya ban sultit wat shadow syamadan ro kabamut nado ki barit hado ki bakrau imat ngilaya don bentalang ha kajing saindur ya ka bamsap ha kana ka jella kajingi bana kata kadau kaseng voice of the people party kami syakman namari don ya ka thong bangin penyikai upai ba kumno bagikin kinkiar na kalanti kabanya lam sya kajing bamsap dangai kini lai teli kide kimat kibahak dangdon sipun kibai pan rai kide kimat kibahak kemana kiba pelong yang batingi kiba pelong yang ikum ke voice of the party yai presiden rang ba jingi bat kibai pan kinang lam balai nak wai kajaka sya kawai kajaka akwa ban pasno thu khado ya pi kipai ba wat sengo thu baklai ikum kaseng bangi persya development bangi persya ya karoi kapar m kampa judan sisinro kabangin ong ni persya ya karoi kapar m ngim ju persya ya karoi kapar wanra ya kiroi kipar ngikmen ado kata-kata kajing persya jingi banyak kedau ketiru ya kijing duna jo ka sarkar namar gi kwa ban pentikna ya ka sarkar bakadai ban le ya karoi kapar ban wanra ya karoi kapar sopai ba kam tam sikit hainong kandang jingi sipon kijing duna kidon kam hanre haba pipiwan ra ya karoi kapar ngikwa roban tip hakano karukom hakano kedur pinwan ra ya kita kiroi kipar katakeng kabangi kwa banya syaiswa wanra ada ka New York hapo Meghalaya ro nginjin dala kemen sibon ya tambah hakano karukom pinwan ra ya kata kiroi kapar katakeng kabangi kwa banya syai banya sengotu uswa akhot ngawere pik namar kata sinpat kipai ba kibai hapo kanar tiang constituency
apin ay ketiga man ketiga diang kane ke jingale jong kaseng bangi la ya ban kot sakata kathong bat ka jing angnot jong pi tang iba aden marwai tang wi pi marwai kanom la ban thau parthai hanai ni la ya ban kot sakata kathong ka bangi angnot ban penyo ya ka sensyar ka khadar ka baya dei dor bat udok usuk bat upai ba salan sar ado ki barit hado ki bakrau tang ladang iyo ya ka sensyar ka khadar ka bakhoi ka basuba sobha wat nam kan randin sobha wat nam kan randin raiwan yasnok tilang hagane ka jingale jingi bangi don tanggawe ka kular ka bangi ngot ban kren syapi bakata kalong ngin nom penok mensim ngin nom pendio mensim pi bat ngin nom babe ngin nom pen babe pi lada pi ai ka jingkarshan ya gane ka seng jingi dagi dagi kenten blame kor khu pi we pe we to pin yo ya kamer ka koi ka bakhia to pin man kre pin man ki pin man kamai ai bau blame pri ka jingkhang jong ka beneng ba karep karyang jong pi kan man bha ho no snem katrai ka khi ka kamai ka pule ka puthi pin man bha kilang baro bat kham tam e pin nang san pin nang roi ka ta ka jingai hau ble nang bu nang thau kam pher pidan ka no ka jingai kam pher pidan ka no ka niam ka badan kam kalong ka jing im tip riu tip ble ka ba tip ya ka hop ka shisha ka ban tip ya ka lenti ka bade bat ka banot pan kanta ya ka bomde ai ba kita kini alam nanti ya ka jinga nanti jingi nang ne shakman da kini ki kenten kublai si bone ya ka jing sha sko jong pi kublai si hajar mo Kublai amnesti sentral di ba jam caprang potam iba ai kini kecing keren hikmat jipi pai ba ban pensyai ya kanong rim jangka parti ya ka ai ka bakaying kublai nang berku kerdo epi bat kinang syat nang tram nang he ka jibing ban trai nang tak kampai ba baknang banlong we riu srot jong gri jantia jungi nang ba pinang yo ka met ka koi bekhia blai nang ka kui bi hang ni por nyin point out sebentar begini asnyau sendon ye presiden ita di iba arden ini di perlok juga habai por be kersian ke mometi ye kersian lang ye keren lang apa mairang hadin meledep keren manga keren mai temen tapat ngidon ngisniu bok ngidon marla ke jong ke parti we na job we ram thra ini dekat pa job rong im snyau lelera an ring ni trei la ke jong parti ni trei sitom ka khot ni priang ni pi ba kumi presiden bat kumju iba anriu ibalong amnesty central joy nisnyo kemen bat ilawan hadin ru iban singai nam tangan meeting jam hiji ba ke biasa ni i khot baik sendon se iba i presiden bat in one ban ai ke kubor nam ta ka parti hapdeng jam pi bat hapdeng jeng yo hi baro we Daga beberapa yai ba payadhar ibelong chairman jongri ka meeting kibelwan khnang nagaleng snong ban pnyat ni da songai khublai kerpang kumju iba Francis Shalai balai ki kintin priang sngobha yingi kum ka party nasno larangam bakla kani gari ke sin ke beningkong kaba nagaleng snong ki wan ban penong yega ban penya yega ni ke jinglang kaba ngi da snongu hadu kata ta ngi da so kemen bangio ban penong yega ni ke jinglang da bagi nong lam snong kedon bentalang bat ngi ha ka ban penya yega ni ka jinglang kublai shibun ba paya ba Francis nai kublai kerpangru ya u nong lam snong jompi bagi ka committee snong hi brokoi Bila don ringkat bat ngi bagi bal ailat ngi bengin pelong ya gani ke jinglang pai ba. Idan hang niru ki nongelam ke jingin ru i Dr. Karachen iblong vice president jong ka party. Iba gross parent tiang iblong treasurer jong ka party. Nang tang idon ba marbot dhar ublong president juga youth wing. Idon ru sama ramba Galonsun ublong secretary jong ka youth wing Naribhoi district. Tur kham shikmat dia, tur kham shikmat bagan umwit. Tur kham shikmat. Bagan umwit ya galinti. Hai, tur kham shikmat, tur kham shikmat. Nai penwit ya galinti. Nai penwit ya galinti ya. Hai. Nai penwit ya galinti ya.
tu kham sikmat song kham sikmat to tengi dan ruang ni ya ki MDC na ru baket borlang sim ubre MDC jongka Nongkrem constituency nang tangi don iba Andrew Shulai OMDC belong ru nongelam jogalang persya HDC Idan ya ba Nehemia Lamari UMDC na umlong nang tangi don ya usamla dai liam ubre UMDC naga Shiliang Mentang Idan ni Laiwan Kenriam iblong MDC na Nongji Idan ro yau ba Grisantus Susngi belong MDC jeng Nongba Nanta ba Jam Shafrang ubre President jongka West Giant Hills District Bat haju opor UMDC jongka War Central Balai ke Jingkren Hakmat Jongi Bat hamtame ipi ki pai ba ki be ite ki belong ki parado ki prasnam ki parakher ki paramer ki jonga Nasno banai ngot ning kong e ublei ubladan ringkat bat ka jingim ka jonga shimet ubla ayang ke met ka phat ka bakot ka bakhya ubla ri ubla sumaringa ubla daw ubla keringa ni jima ki jiman saw bat kumni ngala banyadan ringkat bat pi lembat kini ki paranoilam jong ka party ubladan ringkat ru bat ni iwei pa iwei kibadan hagane ka por ka pamenta jidan ru shibon ki noilam ki longkmi kong tarap biang nang tai kong Lakshmi Pde tanam laban jer kerteng hagane ka por te nomar kata rau ni sngo ban pen pau ya kajing sngo ka bakrau yo play ubladan ringkat ban ni kumni yo bani syambiang hagane ka jaga hangni hapo yo pensing Hadirin baka Voice of the People Party kala mi ban abakala pelut por ban let show patba ban u patba usno tunat ban siap ye jing pinshai namar uyo jingmentoy na gini ge jinglang ge bakum gini kajulong hi ke rukong mahap ban ye pe perman de kiwai pat kiseng san perthai ya ge jing ya linti ge jing Kiru kilai persang hi ban let show patba nilai yo i tenrei hapa ki let show patba kumnu ki jong ye ki patba snap ha kani ka jing patha ajung ki kyong wat ju snap ye ki kiten bang ki kiten thiang kata ke jingong kala I mean sim bat kala pen small tenat plengi bakum gi nongelam joga Voice of the People Party ngila la ban ai show patba ye ki kiten bang ki kiten thiang kibara thiang ngai ngai how patba tenrei ngi ong kum ni ka khamla ka tin ka bathiang banya ka kam ka bakthang dainam daine ka khamla ka tin ka bathiang banya ka kam ka bakthang mentang dan ya tang kum ni ban shu ai shwa shaka chat riu tang da ka tin ka bathiang nadu arpu frang in sasdang ban ai di kam ke babang nadu arpu frang yen sasdang ban ai daki kam ki babang yo patba namar kata kadau ngin yai let show patba ngin yai pin shai ngin yai pin snow tho namar ngi tip ba ki patba ki don kam ya ga jing pin shai ga jing ki patba ki don kam ya ga jing pin snow tho ga jing namar ka don ringkat ka jing persang ka bajur ka ba klan hadu kata ban pin snow tho bakla yo patba Pi kisdang banong ya ka Voice of the People Party magani ka party ka ba super persabet ka panile persya banon ra e garoi ka par nang ta kim jiro yangi habale e ka kamba bha te la do pat ba usong le si ula ban smode balai gani ka BPP jongi sisa kamero teng ya ka sarkar mo la bandan gi basnu ya ha prukum ta tegadai ka kamram jungi ken ban pensai menta hang ni hapo yo pensing kinwen satai sipang badon unong tu ulayo orang ya ka pisa ya ka pla pisa
Ulai orang yang ketiar ke mobile, lay up kedong hang ni yo kem trait yo tau nong tu. Bau tau nong tu nomor yo la syuban pet, open pie no ya kata pisa, open pie no ya kata mobile. Tingin hap yai kubri tau nong tu. Bola open pie ya kata pisa, bola open pie ya kata mobile. Lada di bamlap, shanu syuk pinyo ya kata pisa, shanu syuk pinyo ya kata mobile. Kadai nam deh ni. Tingiru kumno kan nyero ay gani ka sarkar. Ngile ite iki kam thok ki kam syukur ki kam pendi jong ni ka sarkar. Ka ongte banwan ra ay ka ka par banyo kam ki khun samaji. Dengi wat pat ki kam ayu kiyo. Hang thi apo Vedanta hang thi apo Marriott ki hotel ki bahe. Ki ba mga mapi bariam kumni ngimyo ora bandrung tu. La ngim reben ka plapisa. Kam stang le ke pelapisa te syakan hiat bawit untuk po jangkit ru. Kumno ken minum ya keren ya kabakum kata karui kapam. Kakam hang taru abang yawan. Nagi kam ki pia haki tanat bapher kita ki department kata ke hotel. Kita don kita ki department ka bari pek yang tu ka benta ka bahkmat ka department ka pek iki kamera thia ka department ka pek iki jaka bujan uniform ka kamera pek ba penbiang iki kiat ki jing bam tu ka kata ka tanat ka pek iki kata ka jing shat ki jing penbiang ban ai kita ki jingdi ki jing bam kidan lagi jong nang ta uni ba pek iki lain pisah pilan uni beri pek ka kai kali yo lihat uni beri pek ban penbiang kumno ban yo iki nong tre iki nong sumar ya kata ka hotel lalaki chong ki jaka trikam kilap ya. Pada bingi wat lagi kita ki jaka ngilap. Ki chongi hangnu kiyo ki samlajungi kiyo tang hang tu betok kerteng berum babi. Nang taban penko je ka jaka ba khamlong pat ba. Nang taban penko je ki kamera, nang taban kliap uniform. Lai nang tabaro ka kam manager, ka kam supervisor jong baro kita ki benta yo ki beri ke mana bar. Apa kum tabiang hi? Mentohi kum kata nang tahan ti podam kati ka umyam ka itnat ka jaka ka tu ka orchid ka bagi don mensua ka bagi priya mentada don kami thok ki wai ka tu ka jaka dale bam piknik ki let hang tu ki siu ka tu ka bairum ka tu ka ni hang tu kiyo banili yalami ki khon ki kti ya ka tu ro menta kinum yo shu kum ta ni bam don pisah hap shupe nyerot kata i plan kata ka 5-star hotel mo bandrung temlong dan pisah pinyon no tangga syaru aspa si pelaya don pisah ini dia ta tenamar kata karang ni kli ka bakumno kata karoi kapa ni don kam ki jam ki bangi tikna ni don kam ki jaka sumar ki bapiang kagador ka bejam ni don kam ki jaka puli ki bapiang ni don kam ban pleno ini doyong upapila khang baro sakata bari pikhang ka ki bayo pakiyo kasurap kasniulut sekendong kesurat bagi ya kita ki kali je kita ki high level cukup nongin suprikai hawi kata ka spa kabawan nak keleng hang ni hari ji kasuher nang te na sun kaya lingbai ka Meghalaya kapoy biang sabar sa Meghalaya ye pek ish kata ka color ish kata kunta biang kadi kata ka bangi John kam bangin lech ki paiba ban pin smuthu kam dei bangi persya ka roi ka pa kamen sim ji kan kemen kamen sim juga kan kemen la dengan i bagi dok islam la dengan wan sini show IJL la dengan lech keleng ngan i sha bagi beri ki paho ki pai ki sngai ki pumut ki puman ki plum ke sini do mentanya terkhom kum ni dengan hun sim hi namar kata ngimi kum ni ban lech ban pin smuthu ya ki pat ba hi bang perkhat ya kata ka jing ya linti ke jing tang namar bang i jaj bin riu tang namar bingi hidai ki paipa tang namar bingi pin smuthu ki paipa kawan ra wat ka jingma ya ka jingem ka jonga la sa bengem te ho tau saudak ru la sa penrem kat habadon ni habile ka thaman renganong ipi abanga smuthu baga dono jinga ka bet akmat ubriu akmat ublei ngamdan ji perkhat ban min toil ri shmet ringa I don kam ban le e ka japri shwa ba ka por kantir Shwaba ka por kan dir ngam ko abangan babi ndala temen ngan songa jing thia anong chis ndala ngale kum tu ka por kata kini ki khon ki ti si jinga kenumat nganum babi Shwaba ka por kan dir
ngimi namar kata kata ban syasitom ban lek nagawe ke jaka syagawe ke jaka ban pensutu ngimdan dau shimet yeno ngila ada bisu iru nadu keski ke bastang ngi klem lek butu ngi klem lek ban supasiau na kendang ban ong yipi kino wa ejer utu emeli jupi pamlong katu ka parti kamlong ngi kran hayo wahat ha jaka biyo snulut utaru yo snulang he kai bakran bar danang ne ndai bakran ri dakran ri te ong ka kam sniu se ngiwan hayo belengi je khnangi ka jakayo namaga jakayo gade ka bakringi kinong song snong na keleng ngimla bandrung lot siki snong ki thao boro kapor kamsha mo kat bangin rung lot siki snong ladep collection kat bandep rung snong ne bangiwan hayo ki nong song snong menta kasi kade ka jinglang PPP hayo pusing yang in let no kham kloi in siu no kham kloi ban yo siap meeting PPP te ka pensok ye pi jaka pinlot pisa ar ban lai ban piwan angi piwan siwan tada aku jo por yo ya ka jing penshai yo nong pile chiyeng ani pleng kalong tamo ani nginamut kalong gupta kidan kijing persang ban persutu ngim persya ya kata koroi ke par kumangilong nang ta ngim wan ani ban thok ban jeler komadan baong meno plei menta ka BPP ka syakruit naga diang ka syakruit naga mon balai namar pakata kurukom trikam jong ka voice of the people party ka ban penbek ban penbha tidai gendu habamut ban penbek mo habamut ban penbek umisteri lalu bat yu ternem jungu lada deba un penbek yu ni narot nang ni babe utit malu tak dapoi ba yang wai dan teman habang ngitrai kami gini kisik sawa naga diang naga mon kibang ke PPP ke lale kamta ke PPP ke lale kamta kita kidai kijik pensngau syapi upat ba ya ki kam ke bangingi persang bantrai lagalo apo district council la ha KHDC lagalo ha JHDC kumju tikini ki kijik persang ki bantrai ban penbek ki wan ra ya ka jima ya ki tu ken ki bajuyo jimentoy na ki kam ki bambek na ki kam ki ba lesi ki kam ki ba medei kat kom ka an ki kam ki ba medei kat kom ke imlang salang kini kiling ki pisa la wan ga PPP te dan lagi pemut padawan PPP kan sukhang lot ngin plila plinti ki kam dapat tanggawe ka kam gade menong ka kam ka ba ka bangin nitre ka ban lai ya ka ban pensniu ya ka imlang salang ka ban lai ban pensniu ya ka jebru yiki kon samla la ngim kren mentai ka jing sniu jong drugs la ngin kren kan ni kilangam lalu ngim keren ya kata ka jing sniu jong ki kam aurea kala pen mi ya kata ka jing pang AIDS ka jing pang HIV ka jing pang ba smooth trim kala jelai lano pat ngin keren dei ngi hap ban keren menta ngi mi namar kata rau ban ya thu habasha balai ngi mi partai kom ka voice of the people party ngi mi namar kini ki seng sign partai baro ki bana naga jelaji game shimlala ban ai ka jing shakri ka penhon yo pat ba piki pai ba kini ban pension nurim kipai bak ni belum kita start habangi jet menta yau ni pun syakri yang inam ta sansnem ngin peken hagi ni ki sansnem ayu shisau lele ngawan sepo khanduli ngala julek sekesnong khanduli nadu bangam parlong emeli ngila tur kam shatai syaki pot snong jong ka khanduli hendrai menta umau pot ulapoi hapedeng snong jong ka khanduli umau pot ulapoi balada ka NPP kadang sinsyar biang nadu arbu pra krem artian umau pot jong asamon poi shunu syasat sama nganya hato to MLU pemikmat ya ka nartiang constituency ka kentup lang ya ka khanduli tip se bagi pai ba khanduli ki je kendu ya ka jinge kapot nadu kita ki arbu snem menswa lade ban tip komo MLU lade ban tip bara bertip lade ban yang hikmat barang yang kaptul apiang watur syur ndai unang tur bat kumbagarong balik ke asam kanut panle syur kan ni namar haba utur ngi kenran namar di tong asam upanang ban berngem di tong asam banang ra sulai ngi dei bependem sulai sudah ima namar kata ngi nyong kala dei ka por bangi ngi haban suhu kan ni ka hop ka jungi lalu tong asam utur kop berngam banyada ngi hab ya berngam lang larang isu kenran larang isu kenran kalaban poi wat adu hane yo persingru kani ngadi gari
kabo play ula ai ngi snutu bangilong try gani gari ngi snutu bangilong try gani gari kadega ri kabo play ula ai ngi ong gari snam uyu kong gari ki life host em khana doloi ka judgment riu ka job tama ka judgment riu ka pau latip ya ka judgment riu jingi ka kran kita kinong ilam ji kele kun banyo yala ka jong ka jelah din makata ka sarkar Assam ka persang ban pori ni ka ktin asmis kum ka ktin tho ka ktin tar kata ka minsim ri kata ka minsim man sarang yala ka jong ka ktin kata ka minsim man sarang yala ka jong ri ka khlan na kitu di por haba kitu kinong ilam ki lom yo pa ba bani ki tang na mari wi taw lesi itaw ibarit ngala banong la de hagani ka juk jungi menta itaw ibarit de lesi ka pertis tanda mentali mo lalu saya kaktin deki ndagi nang lam jingi gong ayam do kaktin kan do ka jai nriu nama kata kara kim pdiang ya kata ka jing penbor jo ka sarkar Assam ban penong ya kaktin asmis kaktin tho kaktin tar kata ka diki jingi jai nriu kan mau balai ni seng ya ka voice of the people party balai ngim shu rungbai ha ka congress balai ngim rungbai ha ka BJP balai ngim rungbai ha ka NPP balai ngi ko aman sengi gani ka party namar gani ka party ka dan ki thiet ki jongka ban su thiet ha gani ka khnau ka shap ka jungi ka bangin yeng hala ki jongi ki chat ngin ri gani ka ri ngin ya dai ni ka chat berji ngemla ban shania ngemla ban li su thiet ch Delhi ngemla ban li su thiet ch Delhi ngin ha ban su thiet hangi bagi de ban ya dai bi balai ka dan kam bangin dan ni ki seng trai ri ki ba khlai kumbagalong manda habagani ka sarkar BJP ka seng BJP ka khlai ka kwa ban klonot ban sin charlotte ya gari India bat lagi sin char ya gari India kin sin char tang na gawai ka an ka bilong rinti lang ya bro kinong song snong jong gari India hangi te kamlong bigumta ni dam ka khandau ka syap ka ba ukhla jat umla ban thiet khandau hagani ga jri ka bi ka ji ni dam ka an ye di thiet khandau ka ba ngim ukhla jat umla ban thiet khandau hagani ga ri ka ji hagani ki khindia si menen la ne menen ni mat la rangam bakra nayo I tu ko khobor ba ki ong ba ki trai chaka hapo daistong na rangam bakra ma bagel menjur ban di ka tu ka chaka wat la ki try jaka ki minjur siap hai gani kin namla banti syong khlajai namar ka an kam sha kamun bala minjur ki try jaka la ban le ka bon ka an kam sha kadon kata ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act kadon ka an ka ba khanglat ya ki nongwei ba kimla ban thiet khndo sha ka an ka ba ya da ban pne ya ka khndo ka sha kidon sibun ki nongwei ki ba kwa ban thiet jaka namar ki pet ni ka ri ka ba ithiang ka ching pungat ka mariang ki sha ki rem ki wa o ni wan sini ngim don kam ban penai AC hayeng ka de ka natural AC ka mariang ka batingen ublei ai ni ki kwa tik tik ban yo jaka ki kwa tik tik ban long try ngim sutu e ka dor jong ni ka jaka kum ki nongelam jong ka party ki kwa ba pin sutu bangi yo I shatai shajia ka don ka jingma la ngimmi namar ta ngimmi halor artli ki paya ki ba klan ban pin yeng ni ka party ki ji upaya ubening kong ulong paya jong ka sinchar ka kharar ka ba khoj ka ba hak banyele prasha e ka bamsa bat ba kata ka sinchar ka long ka ba pe ka ba khmi yakinong song snong hagi benta ba ki liang paro bat ba ki pai ba kin supo kumno ban yo e ka sinchar ka kharar ka ba khoj haga bangin late ban pin shai ban pin supo yaki ka sinchar ka kharar ka ba khoj ka ile prasha e ko ka jingpang ka ba shirkai hakani ka ri bat haga prathei pro koi ba kata ka ka jingpang bampong kai kata ka jingpang bampong ka bamsap haba ka bamsap kali try kri haba ka bamsap ka klan nganong ipika don ka jingma ka ba kraw ya ka tu ka jela ya ka tu ka ri bat ya ka tu ka chat mriu ni yeng namar kata banum aina dan lele ruem iki kam bamsap bat upaya ubangi ni pinyeng ya kene ka party ka ji uri upaya upanya da ya ka hok long try ka jong pi ka jonga ki try muluk ki try jaka bangi ni me pen dan lele ruem ya ka hok long try ya ka kendau ka shap ya ka spa ka ba kraw ka ba play ula aingi lagalong ya ki marpo khndo lagalong ya ki jington baro ki bang ki jingker hu ki jumble
Bat ia kata penum la ban syam hagini ki seng ritor. Ki seng ritor kinwan hangi kin pri ke pisa buk lesi kata ka roi ka par hnrei ka bakut bat ka thong ko ji kalong ba ham meghalya kan poi kapor ba u Norway u khla jaru unyo yagala ban thip jaka unyo yagala banyo yaga jo ka hot ka jimun toy kumbalong ki try maluk ki try jaka yagata em dan lele nginam la ban priang ni dan yala ka jong ka thume ni dan ya ka kom em ka ji ka ba ya pher pat na ki we pat ki chat mriu ni don kam namar ka tara ban ri ban sumar ban pene ban pensa yagata ka jinong ba kerpang ka jong ka chat mriu da ka bangi seng ni ka seng try ri ka ba ya pher ni ki seng rithor mentangin snotnat laringi lek Shapo Shadi Shapo Delhi ban pen I ya lakajong kador ka bangidon ya lakajong ka dur ka dal lah ka riam ka bet lah ka tin ka thli bat kum ta ter ngidon ban sarong nrei lada ngi bakalan ni kam tam ngi ki berit pat laringi jilang ha ka durau ka bahe tang kat to ka ni por ngin ja ngin ngam namar ka ta daw ni seng ni ka party ni ko ban itu yepi ban lingba kani ka party ni ko ban penslur ban hikai ban besut haka jimut ke jebkhat jongi longdin mandin ya ka men simban I ya la ka jong ka chat benriu ban I ya la ka jonggri namar kata kan ni pen bena kaleng ya kata ka jindon kam bangi di balong ke biye teli bat menta sisa ngan ong ipi ngikmen mangi ki nongalam juga voice of the people party ngikmen habangi song prami bani I kani ka jingetli hapreng jongi hapreng u khenriam u pnar u phoi u war u lingam u muliang u nongtrai ni tuli kumbalam let menta hiar satam ribhoi u pra anta usawa kiu si gentiles u pra usawa hiar si tegi riat kiwar u pra usawa let satai suri semi jongari u pra usawa kat shabani yai agini si oh habangi pet teng mangi kinongalam habangi bishaba ni pet igini kinong kersam pra oh teng habangi kendu pra nong kersam pra ki keni te bensi baisharu kacing telinga rong kato kacing so dong so than kala samban ja marni la pengam bani tonkam ya kani kacing teli tiga cing trei jong voice of the people party kam trei tang ban job election nim ju kham yalap tang ya ka bot ni kran hadir ni pen shine ni pen klan ni jimut ke je perhat upai ba ni pen syampang ni upai ba ni hikai upai ba bono basruto ban sim karai nalati mdi biki wei ken pen rai u nre un rai dalati lingba kata ka jing start ke jing syampang odan bon ki bakli pi kani ka PPP ka ayu pi o ka PPP te lapi ong kom taat imat pimyo ye namar pidon ang tu pio ban khaido yong tu ka baman pio kom kontrak ka baman pisong ka kali private jong pi simet pi pendai siren pita it yong lakum uriu don brom ka baman piang ngim ai kita supai pa ni ai supai pa ya ka jinitli ka banding kong jong ka chat menriu kata kani ka bangila ai sa chat menriu ka jing ai ka korotam ka jing ai ka ar ni ai ki pai pa ya ka jing slur ki pai pa menta kila slur ni menta ni le keleng kum ni pen kre ka wei ka jing pen kre baka ta ka jing pen kre ka jing bangin kep ta wei ka secretariat halor gini ki sipau tali ki man nin kep ta wei secretariat ni menta ni dam pen kre arwat ka secretariat kala syak kentur nang ni na Giant Hills kampaju kamdan yo mesti boro bantul secretariat slur ki patpa slur ki kinhun seng mata namar ka voice of the people party ko what you think yala ka jong ko yeng hala ka jong ko yakon persya kappa pidang ting penom like nagi jing e kappa pinang ting penom like naga jing e kappa pinang ting ka jing e akan sertap ka wei hadin ka wei pa bali teng ki briu kingat hagi jing e bali mo namar baki ting ka jing ting ka pun lenti ya kita ki jing e ki bobon kadan ko wei ka khana sama kawan bani kendo yang aku isi kawan bani yang mau ngah jaga bani tu ya kata kecing yam pun man balai yam sengap ngam cukup bagi beri kawan hang ni yang jangan kin yam kin ting kin so siam sengap yam soang ta ngam sengap
Hari ngom play kai kadon gawe ke cinge. Lakhiyo ngom play ban khiyo kum ni. Habon nang ni sngap kai kita ke cinge. Ba ngadon hapring ke cinge ngam don pisasyu menta ngadi ban siu ya uwe ubriu ubadai nga baladam siu ngan sa syakem. Ngom kuno kumta. Uwe da ubriu badawa. Namar ba hakata ka social media hakani ka Facebook nye itu itau perlok nye keren perlok di beri bono di penabar tenang ta hakata ka ji itu nye keren Facebook nye poi kan kata ka jinge dei kata ka jingya sngojan upha ra u ai jing ai snopha tengam jushim tenre hakoi ka si upha bat ka pisa ti kilap na post office kata ka pisa bagi lap kiwat Kiong kini kalong piang. Uni uperngem bagai iban siu. Kata kena kaladep siu teng palatlak. Wong apidan pisado kata ban siu. Wong ladang atip apidan adu kata ngalapan ni lidi mangam dan pisah. Balik sini siu tang nomor bati. Sengap ndon kam siu banting. Ndon kam siu ban siu kita bahasa ngin sai pe kumno kan long nang ni sma. Ngin ai men siu. Bar kata ka kena la de baka moni kendu inga ngasai kalali wan ram ban siu biang ya kata ka baki tawa kipon ki bakum kita ki bangat haki cingsha pinbi ki cingsha rem ban berngem pa da pamle kumta ngan sei thu breu ngan sathat ya pa ngan sele kumta kita ki jingrem ki ba prong ki breu bikin ngat haki ji shepting bat ban like na kita le si kin haban le ki kam ki bakim dei ban le tenmar ka tarang ni kentu kum ka party im ko abaga chat berji kan im haga jingrit nem sim bat ka jingting ni ai ga jing shur shaga chat berju ka ba ai ga jing ai ga ni ai ga jing start ka jing shampang ki breu man da gila start o ngai kendu kilong kme hagi ni sni pe ene ga jing long jing man ni empat ya thu khana si kilong kme kilong ni ani ka butu ma ba uya ki ya kata ka tim khasi plan tambon yele election gum tu mo nimdam kam ngi ban batai pa kilong kmi kila kem jimut nomor beli kila budin kila I kata ka jingdawa ngirungi kwa sisa ya kata ka ktien bagandrung kum ka ktien thok ktien tar ndrei ka dan ka linti bat ki ki bangi I ki ba shongpher kila prong yo pa ba bon start ulatip yem don kam shu ban batai ka jing start ka jing shampang kala kiu ha ka jimut ka jibut hat ji pa ba agi ni gisni nang ta shu ni ai ki pa ba ki tip ela ka jong ka hak men khani ngala kren Haga jinga hante po yo mosiang ngom kat kum ke jing tip ke junga hapo nartiang constituency kum baka pau bat ki wei ki constituency kum ju ki pai ba kum ju kham tip ela ka jong ga hok le ni kata ka scheme hendrai mentang I don shibon ki emily ki rastang man ai scheme u pai ba jan mal ka por kai kata ka di ke ji hikai Nini hikai, upai ba jokon ongkram utip ngila hikai, ya kata ka hok kabu revenue kabangi jong upai ba ka MLA scheme. Ka MLA scheme kam ni banga sei mga na pla jonga, ka sep jonga Kadai ka hok ba ka sarkar kalamang ba kanya lingbau MLA ars pa san polak chisnem, u MLA ulo bansam sa ka constituency. Ula ba na yeng betul? Ula ba na ban marmat yeng, ula ba na yeng ban yaki yeng snong, ula ba na yeng school, ula ba na yaki club. Kat kaba usno dei ban ai uniu MLA u ai yaki ka ars pa san polak kaba ka sarkar kalamang chisnem ars pa san polak to ya ken mapi ars pa san polak chisnem sansnem kalong shejar ars pa san polak haka sansnem teladang ni MLA shipusnem layo ars pa san polak chisnem kanu kalalong arajar sanspa lak kani arajar sanspa lak kamni banya shabar naganar tem constituency kani ban hap hamni ya constituency debenyo bha debenyo benta kishnong ki club ki school ki riu shimet ki riu beduk ki ying beduk ki bam dan ying ki debenyo ndai shu bandan ki ying ba tap silang ndai shu no ngo ka tai bam kersian nga nganu ma em kum kata khlam don ka ai ada duk hap ai kata kali ke bangi ni kren ngimdei ngi wan banong larangi tip o MLA jong pi beruspa ai nak kapala jong kadi kapop yang abang keren persya ibu kum tahu brio
Hendrai ngihap ekren yok day ke jong upat ba ti. Pipin ipat kumba ai na ledi. Ngaru gamla balle kumta baro ki emeli kimla kata kadi ke jing penshai ke jing persuthu jong ka voice of the people party leni ka party pra na do basdang. Ngala stang man penshai ke ni na do snam arjar pra do arjar sipo ngelik keleng opun ki emeli ki badomia ki tati karden da bales ta. Kali thulut ki brio bor khai. Tiplut ki brio yo. Brio mai tengel dia ka de li hi kai so ai. Wah, kam dei te kam ka nong me nong pa jong phi. Jadi ka nong me nong pa jong phi tengah li kai li pai pa bali pang. Ni kai pai ba bun ti ka hap. Ba bun ti ka kamram jong nong mi khman. Kai ka kamram nong mi khman. Ya saj si apo assembly. Lari wang si hasna jo pai pa. Ba abangi keren kom tangi hap le. Anong kram constituency ki don ki jinge ki babon. Ki bangi tum ko bat ki bor sipai. Sipai ling soin. Untuk Assam Rifle ubaju pendek ngamla penong budi sipai menong mengalit mga ngaban turbe yang tu khmat habya kon butu sipai lalu dia tam lalu kuntur ngahaban lik barong weng namar kata kadi ka kamram ka janga ko wemeli kini ki kamram ke bangi ni ben pendap ni ben peji ki jing juna hapo konstituensi bamdei tangi konstituensi nyapan kino ya sadu nam taka jela bro ko ni ai ho pai pa kata ka jing start ka jing shampa. But kau ingat jingai, kau bangi ai supaya tak kalong kaji singai. Mentah kat shablet, kibri ki snow singai. Bangi don, bangi ka voice of the people party. Tengi pendap ya ka ai bangi di pendap. Gile ya ka ai bangi di pendap. Ban mentangi mi surat piang ru, namar ni snow thok bakat dongkam. Kani ka sarkar kampen snap, ngil ai ching thok nadu senam arpusau, kam jubab, kam kwa bani keren ru. Ki kwa ban syujat be skmat ya ka tu ka project hang te po lumpong deng. Dari tak hadut dah syatan gitu ki sama. Ki weng dei bagi senai gitu ki sama. Dei bagi senulam bagi latrat bagi ting bagi voice of the people party kalau pretend ban sedang ke jiki nadu arpu arterik yang sedang ke tu kecinglang. Nak kata kalau ki weng no kata ke project. Hendai kampat kut tangata. Balik ki ai wai do khandai husnam. Minta piong karoi kapar, hangnu kata karoi kapar ini ngidu nong. Kakam ke jam pimai ki beri jingi. Pi ai ki kam ki berit, ki kam ki basak keren ben tomet. Ha? Ulang try yang turu uri urhar lada dia try dia susang lada dia urumbai lada dia perbat lada dia lalu ini kaman ada mana mana kita try kita di hotel bahaya hangi kita lengkap ya ka kendo ka syap maka tangi orang ayam gidon kamban mi syahmat banikun kabar niong ni peji ki sama kiba tho exam TSC MPSC ni isnei ki kibon ba tangganam sudah super syam Nam dan pisang dan jemur. Nam itu bahaya bahan dan jemur. Balaikum kata, kamu sian ngilai kerana po assembly. Baka jing perlong ye ke exam thongkam di belong ka bakoi. Rekam koi. Namar ki thongi ki priyo jong. Kidan ki khot jong ki seng san perthai ki basensa. Ki belong ki khot jong ki TSC MPSC. Nagatarang tawa mata weng martoria paro. Kiberon ke jingai kiberon ke jingai lani kiberon ke jingai ke macam bagi seng sign perthai bakim de belong kit khot juga TSC but MPSC ai ke jing pelong exam kalau ka khoi unono samla bala penkre ha unono samla bala minat unono samla uba pass exam utau di benyo mdei benong umdei itu inga penpil umdei ubuji penpil lani bom absa ngin pendu na tarang yong kamat kaba de ben weng martor gikwa bakat jingplong exam yaki kam di jam ka de benong ka buku kana mga kakmi ka betuk kamala tristom ban kersyani ni ukun ulat tong mentang la i ki jibira bangat tip ni kini kai budi basta kini kai ka ukun jo pidu ile exam on pass bet ndeka hakam dan show mar bla dan di priu jong ki seng san pathai nagata kata ka de jingdawa ka ba ar ka ngi tawa bat ngi leit menta supai ba bangi penkre bangin caterer ya ka secretariat nang kakabalay yung wat pin sitom banyi kino igay haga por banga kran ningkong ya gani hapo mot pran minister beri pe ya ka puri puthi woya utu barden be bala tu yakman yong nomor tho kai bala tho haga takarai lani ka hukum juga Supreme Court katu ga yakman yong junga ka badon ya ka power ka bayila bani i kam dei wa tak mala i ki khmat junga habashit ka singi ngadeng bikin ten ki khmat menta kam de shit ngadeng dikini ki bali
Namar bang duna ki khmat. Nah banding yit khmat. Kamu habang ala ding khmat ngam pulisu. Ngipuli ngitip ayu kong kata jingbutha. Bandon kata ke MTET. Lani kata ke Meghalaya Teacher Eligibility Test yakin noi kai. Habang ni page gini kai ngisni habile test habile exam. Lani tang test musu test tang dabru tom lele habda pass. Ladam pass ladu war kata kam hikai. Nyau perkhat lem si ikitu belajan chong tight se. Mana kam sastang sausan senem kindang hikai PI ele kata exam PI census duty PI election duty. Oh kikran he anakong. Uni ujuk minister wong ya kani lastang lu por pareng. Hapor pareng te bun pampat pong petrun bate. Tingin siya di kemtahi mentaru. Pareng wan hikai ni pong petrun men pong jan. Dai hem dai na. Nang nang lu por pareng ini ya lembang bahan meng di mentah. Hana lastang lu por pareng. Tendai pergi slow po pemantah kani ke jinglet jing kalau yo ke jing kerjaan lagi pai kilas sedang menong ngin sa perkhat ye ginoi kai ke bade election duty ke bade census duty ngin penjalan usai kita ke exam ni ong ale ben ma pale ben pale ginoi kai ke jing siu ke bade pipai ki duty dalal dep training dala pass PI part kau ke hukum hakapor bagi correct exam what pin pil you Mentoyo kita training. Wat ngau try kepa try kemir ngal ngo bukun ngau pas. Namar ka sarkar kong wat pin pil. Teladi ben sui kai gini kai ben sule pe tangam tu abiam. Syutik pe tangam tu leun na hikai pa training. Sitom maru kata kat haru begin du ye kam gacam. Ngira i gi inshallah ben jigin hikai. Mar ka bede ka kam hikai kam dei tangri don sibon gi kai ki ba party kala penkre nagam ta ka education. Ni ya kajing pentron juga sarkar ya kacet meri kajing. Lingba kani kajing temu juga sarkar ban pen pasut ban yo namba mentah kesnem oh kiba pas kibun bhala ni kata ka pass percentage ka kiu kan mentoyu ban kata ka pass percentage lani bun ki ban pass nda apply kat hab apply pat myo namar ki knaji msim lahi kai ki bagian betebet shu pen pass ki tada ada di ban exam lani ban kendria no nak embus chaka CBSE ru pil kat hab apply di le kuat ru pil shu pil ben kendan cuma diu kata ngidon kam ban ai ki jingkai ki betrit ki konji bakin pro bakin kiu bakin dan garukom perkhat kaba garukom perkhat kam ni ke sungai ndri ka banang ban pu jingkali kaba garukom perkhat kaba ki ong haktil paling kata ka critical thinking bakin nang ban pensong nung rim ni ke ige ba bakin dan ka kinla ban yu kun nama kata-kata ka ni ka balai kaba ngi kren nang ta ka basau kaba ngi lech sheki pai pa Niong kumbagalong ni ya ka jing di pathar ya ki kindora ki jagasnong ni don kaman sumari ki jaganam tagi long din mandi ni dawa badan kaman pensenge madro ka jing di jaga ka jing ai jaga se easian deals nang tagi bubun kiti ki ra ki ma watch po khasils ka basakai kadi ka nong kanti jigi long din mandin ka ki long shwaman shwa kila sandur bandon tagi jagasnong ki jagara barkom ta ter Dini martang yung dan kaman pensenge egni. Himla ban susha, himla ban supriang bagani kanong kumni. Di don kam namar kata ban penne yaki kendo gishap. Kamat kabasan kabangi ngili siki paiba. Kalau mangi don kam ban yabai ki priyo ki bisong ki jaga kaput. Mausigar kin nipuli ki wan snaying ki rap ka sarkar kam khang yaki try snong tu ka khang. Nong lapangap hadu menda kimpadio banrap kaladi ka porban sana yo kuma ne kimpadio na tarang yung don kam ban ai ka chingeda mardor yakini kipriu bat banum ala igini kipriu ki banavar nang tangi phais ka marang ka bandril yung don kam ban pensenge ano igini ki coke plan lani gini ki cement plan ki badan hagani ka hagi time giant deals barkum juru shawes khasils Kinan ki ilaka ki baong ba satang katu kali por ngimnong shuban shombriu. Da ka company ka barbar kata ka Shri Cement. Kanot ban pinibor. Krempat piang banstang ye kita ki kamti motion. Hangni ki khendiar sngi i badan ki longi ki basathang nama don ki baong ba de namar ki persa e kata kaplan. O ki pai pa
kat ni kita ki cement plant kidan ayu ki penmentoy yang i try merok utrai saka ayu ki penmentoy yang Gentiles district i pro koi tinamar kata lau kum ki nongalam jaga party ngong em ngenam la ban priang yakini ki ke ngenam la ban syak barang baga sarkar kan sule kat bawon nang ta syusyung ila seri kemat kabari ba kam mender kaladan ke jiki mender hakani ke jala jingi naduk isnam kat kandai spa nyop hundai kaladan ke jiki mender ha asam naduk isnam kat kandai spa nyop huai batkum bagalong ke jiki mender hapo Meghalaya kelas tang naduk gitu ke kat kandai spa nyop huai ke Magalong bat hapo asam naduk ke kat kandai spa nyop huai asam nyop hundai handi po Meghalaya hapa kaladan kata ke jiki mender kai ke belajar ini pai sa asam ha asam kaladan kata ke jinge soy soskular hapeng ke sarkar India ka sarkar jela bat ki samla puli ki nong yaki hangthi kaladan kata ke jinge soy soskular belatip kum kata ke asam akwat khat khandai spa prapusan kata ke asam akwat baling ba kata ke jinge soy soskular long ba kinu ki menderi ki barung ha asam hadin nyobuai dewan otbe ya ke kerteng juki lani kata ke court of fear ndai shuan sha baginong ginong song ha asam bat kanu tau nongoi udan du kitip kidadan ke jingkeng jingdia thik pathik kiong kitip kanu udan tau mender hang thia po asam kiong ba kata ke jingdon jung mender kelanang kiu nakawai ka snam shakawai snam naka lai pulai lak house name khat khandai spa khandai pulai kala kiu shaka prapulak house name arjar khandri mudur kata ha asam kita ginongoi kibam di shu ban song ha asam berarti ban pano iki shaka snong ga bakiwan arjar khandri mentau di snamiu arjar arpunriu Sir, swap lang mampaya pun, kam politik. Pilawan mundur. Ambil sang. Biang lili. Isu tu bakalai namun ngapai phone ngapai mobile. Ndai kata. Tam lili to. Pi kei ke bak. Keren yang badai kan, habang keren tak boleh ngapai phone mah. Amdai kan ngapai phone ada ban keren baik kan. Mentau riu senam apun riu. Tiga pemot nanil nagi pet naga tak rukum kiu jong ginongrung. Kita ginongrung kertep. Mut ka penisai ba kita ginongwei lesi keladan deki sepalak hangte apa asam. Bat kumba kalau mentang ka sarkar BJP kala sensyar hapa West Bengal kala sensyar ha asam. Berkaseng BJP kini kaseng apa persiap hai. Yang ini ginongwei na Bangladesh begin song senong na India. Kan pen pai bet jeki syaka senong ga baki kiwan. Berkata orang kini jikut kat kum kata ka soskular. Kai banca. Shanu gini kinong Bangladesh kuma palak lesi kiban kot spalak kiban asam mata. Shanu kin let. Hatu kini pai suk selagi jong ying. Lekin persang mandrung kini senong kiba marjan gini. Nak tarang idon kampan tip, nak tarang yang sarkar kadi banwat jing tip nadu menta. Kanungut kita ki nawai kidan, lada ka asam ka tip kanungut kidan, nihang nirung ide ban tip. Bari dan kampan pano, namang ngidan bang kat sau kat sanlak kum ka jat menrir. Lada kita ki nawai na asam nanti kum no tang sipo kat sanlak ki rung ki besuk si jaka kaput ji ngilakut kum ka jat menrir. Namar pagi ni ki kam ki bangingimi. Syakmat kimni ki kam ki basting baong isu kwa pen ki pertayam. Ni nak kerpat lu yang itu ki bakeno da pensiun rim se. Atau pim snow sene ya ka jat riu. Mari kata umsau ka baap ka balaban telup lut yangi giyeng. Bantawa bani kren. Nang ta susu ngi pedru. Igi samla jingi ko baong pi mena ki buat kamu jam. Ka jing kerdu kam ka besyirkai yang ni singi ki bamta. Hendak ini ke sarkar jengi pat nak kapor syakapor ka penjalan yang itu kibala syong thai nak kam. Ubani ben syong thai mentah ka sengi penjalan sa hendru benai. Nak hendru benai syaka hendru benai. Poi sudut sausan senam. Kani ka khangla
Yagi kam bakin mi, bar baka kangla di kam bakin mi, ki kon ki kiti janga ji ki mi ola ban ni rung ki ti kam ke bala ban mi. Namar ka jing pencalan juga soka. Kita gini ki mat ki bangingila sei. Haga por ki bangila rain kong bantur se sekretariat. Mereka wang sekata kajing karpa don kamani kilam nang tau doyong ngelakin tup lang ru ya kamat doyong ngene tur baka sarkar kamla ban supuri ini hakata ka scientific mining kani ban snutu baka scientific mining kamla along hakini ki jaga lom ke jungi dai bania kum cuti tang mahikai kum no bangin sumar ya kamariang Kibri kini ya kum ke jinglong juga por. Min sral asing ya daga tu kalimti bamdan bahikai ingi, bamdan bapni ingi, nah badan bapni ingi sedang snutu ya kata ka jington kam jongga mariang. Upai ba umde wilia persya andre amdan bahikai ingi. Nah kata ka yang don kam. Kaniru ka diga wei kamat. Bat ka wei ru kamat kabangila kentup agane ka jingi ka jingi kalam ba dei ban amdai ban penwit lani amdai ban sedang ban kang ya kini ki kam ti mau ti siap ya ki priu ki barit kini ki priu ki imja na ka kam ti mau ti siap kat syama pai menta tanda ki jinge oh la don si bons ki wei pat ki jinge ki balanang mi ki balanang ot ki dan ki priu ki ang ba ngi ngimyo tulokte ngio sisian arpanai suma kranlem se amta jungiru kataru ndala he tarik arpra arpanai tarik ko panai ar banginyo ngimjio mnau panai ini ki balit shutiru ngimyo kat syama pai tanda ke jinge jigi bare marta daong niwan menta ho ken kumadan gong ke kitin tiang kitin bang yemdon kabangi don ban ai yen ai not help you pai ba lagi the community banadu arpra ngin sedang ban ai shu pai ba dikikam ke bapang dikikam ke batiang kibangi community begini ki pai ba kibara raikut arpra long kalbalang jagat baja ngin ala yang voice of the people party bahkan sedang ban sinsha pipet yaki kubor larang ikran ka kam bamsap baroshi kanumlot ndri plei hai ki kubor kibami naga por shapor naga tada ngingi jong lar pi kwa bani I haddo kanu lalu ti gani gari ka jingi haddo kanu kita ki kam bamsap kiton hapding jongi yang ni kejela. Ayat yang voice of the people party nadu arpu frang in semadan lot kita ki kambam sabar. In semadan kita ki kambam sabar. Bat ngenum map. Ya kitu ki bela luti. Ya gari bari ka chatbre. Kitu ki bela pelong ya ka jela megale ya ka jela ka baduk tam hapding ki jela jonggari India. Upai ulak kerkuingi kerhai kat ni. Ladangin jenra yo ega sensyar ka karar ka bakoi nganoi pi anum dana peteng jungi. Kiban mat ni ka jingim ka basosa. Lada ka sensyar karar kalong ka bapet ka bakoi. Namar kata kumba ka ketien ka ong. Mo lemda ka hok ka dan peteng jungi. Ngenum lak ban kiu. Nakata ka thong ka jungi kalong. Ban kelipat ega ta ka hok kabaki long shua man shua ki hikai bangi wan seperti ban kamai ka hok ngi ngai ya ka hok ka shigentin ngin trade ka oms app ndai bangin snowpar ka yo nang ta shushu kan wan kata ka jikai ka bangi ni tip mata bon na preng jungi ilong ki bangi ilong ki kersan ayu blayu ko ai ka sinshar ka khana bagan long ka balai na ka pamsap namag dala na pi puli ka bible pinlap ndai banga kran ma la pi wat ya ka thmei jo ka jabru khasi shong ma ki teman ki kro ki ni tho ya ka hok kumno bangi I kwa atange ka hok bat kum ki kon kristan pi puli ka bible pinlap puli na ki kitab exodus kalenong ka apply ka khat ka pra kitab deuteronomy kalenong ka khat riur khat ba khat khandai ka kren shai haprengji kong kumno mewa pinken riang ye ka ji bishar kata ka ni ka hukum ka bu hukum ye ki nong sinshar ji kun iselling ba moses o mewa pinken riang ye ki ji bishar mewa nyu shiliang khmat mewa bamsap na ba ka bamsap ka primat la no ye ka khmat ji ba star ba ka pinken dor ye ka tien ji ba hok tang ye ka hok ba ye ka hok men shakri utau di play bangi ni shifting bangi ni pesang ban penbet ya laga jingim ni lech ke jinge seng malaga sondi ni kwa bangin jok kum ji priu mo ni kwa bangin ba ni kwa ba ondang ila yap ni yo ban don menta hakata ka hima ka jo play kaba ula pen snow hapreng jungi nakata bangi kwa baga imlang salang ka logo play u shemi ka jing snow ba
Laga don ga sinchar ka khadar ga hot manoi pi uplay un snova barau play snova uthe ega jingkar khu hapreng jungi kom ka chat bri un the ega jingkar khu hapreng ji kom kari atong yem ko ai kata namar kata ka tau ka jingi juga voice of the people party kamnei dagoi pat ka jing prakhat na song haladi habanga play ega chat bri barabanga mutur kumno bangani ka voice of the people party ka mi ngade uplay ubangala mut ban sange no ega ne ka kam Hadirin bang rem meg election na husnem arjar khatra ngam ko ban tuklar AAUM yiki kampat ba ngala song no jar ban ngala ji daga kam ka bangan trei bangan besar yiki kon kiti ngam ko ba mai na sarkar ngalo president juga HSPDP hena tu por larangan jindla ko ba mai na sarkar larangan jindla ko kam chairman na sarkar ngan sumen jur la ka menjur ya ka parti ka bangadon bagan ya trelang baga sarkar kata ngal ayo ka kam chairman ka behe ayo ba mai bai kali ai ka sarkar bai yeng ai ka sarkar ba mai na sarkar kabrong ka pisa pa ba ngam ko mo ngam la ban besar gi kon gi jinga daga ba mai ya ka pisa jung pa ba Bangam ko asyuiro kajing siya bangan mi isani. Barhabang nga perkhat nga siyong kumno pat bakita ki bangala khoteng i Dr. Ricky daga bakamau i. I bangala wer i tong ini penklanya gani ka jingalap ya ka sinchar ka kharar ka bakhot. Namang nga pet i rong brio ba bet. Brio ba dan ni jingnang jing start brio ba shifting play. Ngau dan kam kum kini ki brio kini mi shakmat. Ban lek ban prinsnu tho i kini ki pat ba. Yaga dor junga taga bot yaga bor junga taga bot namangi i begini ki pat ba kila ya penno yaga taga bor ba yaga dor junga bot da ka taga bai dawai da ka taga bai sha san spa sha ja lani dei tai khorli sibilor lani khor phareng ye penno yaga dor ba yaga bor junga bot ngala ya weri ndiyo ngai hambarden pi hang tu ngaham ni Henry kumnu play ula pentulun ni ke baro dei nama kata kum ginangalam juga voice of the people party ni snutho kadan ka sandur ka jong play habangi mi kum ka party shakman ban thau yagani ka party ban trei nakam ta jong pat ba ban ta ka chat ndri ngasno ba kadon kata ka sandur bat ngaken mau mo kumu kristan ngaken mau you Moses oh singap hamo ngam penirangkat yale di bu Moses ngadi wei mga banganong mga ngayarkat bu Moses beriu belai keren marhmat bu belai ngam no hendai ngasusno bakata ka hukum long ka cingca ka janye seriam baru Moses udai ubala la penhe pensana ka hings ju paro ubali ban shimti ya ka cat ano paro la yap no ula dei ban yap ano paro ula yap no ula dei ban shimti mo Uneu beriu jala ka jonga chat ka kenja utip udeu hebru jala ka jonga chat benriu baru ba utai unong Egypt usho yu para Hebrew jung ulem bat usho kala yu kada dubo pniap yu tahu Egypt namaru de ka chat beriu kwa begini ki Hebrew kini para maki barhamadon ka jinga ni aga jinga mai ulet wong kamde bale kuni shipra hendai gini Hebrew ke oi ba prong nong bishare me Wei mo prang nong sensyar ma me men bishar ingi men sensyar me kwa ban peniap no ingi kum tu nong Egypt kila kentat yu ni brio ba i jala ka jong ka chat menriu kila kentat kai ke bajau Moses wa ban pet no ban pet yap negeri Egypt yo utip uparo yo syap ni upet jingai no no brio le ban wat yu ban yalam yu yang syagri Egypt ban pelat season perhat na snow ka yasrim nana remno nyo funriu bot aus na marja khatra ngam ko asyo ajing sisa nagi ege gi plong bangan haban mi biang kumni ten martang mi mdai bingi ko ajiman to simet yo don gitu ibo mo oh ni warden ula bu ai bor la ko bor palat la ko sarkar palat la ko palat ngim ko ai rem ni ko tang bangin i begini gi berit kin yo ya ka sinchar ka kharar ka bukhut ten mar ka takadaw Yuan hagani kapor. Hoy kani kampani kapor elap election. Kani tang ngajim pensno kujingi. Yigi mat kibangi don kamban. Yahi mangin kret wer ka secretariat. Ndai namar ka jing khat no. Kabakindet jong i Dr. Ricky blong wei ne kinangalam. Uprano eseng uprok wi i bangi. Ngila haban perkre egani election shiteng samoy. Baragani kakinti ngila say Dr. Bascam.
Imsimla ban don rekat ban yang ni nomor 4 long ban pathan ni ki kelas hikai po nehu. Nomor 4 tip lanu election kin penbala. Tinggi bu yo ketong mentah. Bam dei tang bangin job, dei ban PPP kan job ban apiang em. Ngim dei ban lasting. Ngidei ban shimkia, ngidei ban bu thong iwi piwi na preng jungi. Baka takalong baka voice of the people party kadai ban job kambon ban yang baka job house nam arsa. Ngidei ban job kambon agani ka MP election kabamenta. Ngidei tray shitam, ngidei plan e ga vote ka jungi. But andala dep ka MP. Mo menei ba payar har yong ngidon laga jong ka party. Tom lele the job manu the rem manu lele. Kam kat kadai sotmat. Tendrai ni yang ngin penjob Domburam yang voice of the people party nang ni nama tem constituency house nam alpopra kata ni ketong orang ni ipo apreng jongpi dala job lu nan sawan hot iba pa live ye ya lang no pani lele la dem collection ila job mangi kata ni ketong kabangi ipo minta atli ki party kidon haga jila meghalaya kawai ke NPP Bakawai ke PPP, ke MPP rukong ngendang sinsya, ke PPP kong ngend kini no ya ke bor sinsya nadu alpufra. Balai kini ki parti ki snow scam, balai ke PPP kong ngend sang ban sinsya nadu alpufra. Balai ni snow try, balai ni snow scam, balai ruke NPP ka snow bakandang sinsya. Namar ke NPP kadang harga sarkar. Kadang ke bor, kalau banai skim ke pemon, kalau banai kam kontrak ke pemon, kalau ban le pengambil, lani komta terkini ke bor, yang ngendang sensya, ni pat ni shania hau play bunyi syakri. Katakan ni kemendingkong, ni shania hau play bunyi syakri, bat ni kerman haga jing start, bat ke jingi jongki pat pa, ngin say pekeng, apa komta, la ke bor pisane, la ke bor jingi, la ke. Jingi nyen job nyenam artatin larangam bakla imat hasngap hangan pekut nordan larangam bakla yo ngasutu bakla larang ngasutu bakla te to kelakut larang ada sisa te sap ya kini bangadon beno larangam bakla emily jangan nortiang ngasubu kot subhati barden benikunang ni Lalu kot semua hal yang singgah lapan priang mah, hani kami terat, tersepet mah berdiri nanti kata, lalu kot tengah orang apa yang lapan mah, tehang kate, ubuduk bersemangat ubuduk pemberi, mah tangba ngalak semua singan lupa, ya kesul ke bawang kajingi kan job berthai, mah kajingi kan job, mah tangin lecture ki yang kisam kisi, yang pai shoplay. In punching drawing nam takari baga jabri abangi drawing de bingi drawing taka pateng ke panwan ngin pen itman dikari ngin pen ruspa ngin pelong gawe ke jabri ngin ai de cingkan mani ke long dien mandir ke ai ke bangi na mak sito manta ngin ai ke long dien jungi ken ma dengan ke por kum ke tak jong ke jing kershan ke jing pen scam ya the voice of the people party tong ini yang lang bani ke dalam jong the voice of the people party bangi ne partai upra ya ke sharp ju pra ke por bau pra sa sisian on the jam nagani kastong nagani ka yo pensing patru on pentingna bau pra on job Domburam nado ka MP election hado ka election emni house nam arpra nenam I show nagani ka jingjob kabang ila yoban ma tingini pertalang hagani ka pon ngini ra igi ti ka pon ngi perta kanaban peni bingi da perta nadu mensim ngini perta sisya barba kata ka jing perta ka ji kana ai jing kemen jing hon bat kata ke jingkerman kabas kami UAP dalam yang itu dalam yang tong ini pertalang hangan ke por bangi kinong ilam jaga voice of the people party how pra sa sisin how pra plain kurfu ifi baro